Shubor nakaslem jong unong san hima. Kajingdan jung ki kun hon lane ki rio shimat ki bami shakmat ban ailem gajing kershan ki kinu ginong song snong ki balong ki parado ki parasnam kham tam mi gitu ki bedan ki sap ki talen walla ha kajingduna ha ki khatmet kan long shisha ka jingnang ai men sim bar ka nuksa ka babha ha ka emlang ka salang kasur ki nong west ha ka arpu pratrek banai nai lor ka lami shakmat ban pen shai pat ba bat ban kenturu ki nong song snong jo ka sor nong ston bakin no senyang lem kat bala nakabentaw samla Hubert Palyar nakabenta ka bailot baisap hagalait kawan jong utay samla rangba wan sami nang ninari India ban mi khmat yakari haga jingele kai arm wrestling shari Turkey how banai risaw mentaw usnem nakaliang jong kasur ki nong west yakate ka jingelang balingkot lapan long hapalaw jong ka market complex nongston haga jingdon lang ru utay urang yele kai haringkat ki bahayeng hasem shu hakani kasngi la yu iru igi nong shong shnong nakasor nongston kilawan shakmat banno igi senyang ki jongki haki sendok yakaba kasur ki nong west kilapan kre lapan tepru ba kasur ki nong west haka arpu khandai trek kan hiar ru shasor ramrai bar haka lai phau tarik pat haryang do ban pan ni jing kershan ni ki pat ba ban no le mi ki senyang ban kershan ni uteu rang ele kai program hakni ka sngi kalong bangi kerfat bangi khot ni wer ya pi wei pa wei no chong snong jong west kasil district ba pin ngau bha ban is nailam yu haba udon kani ka thong ka ba khli du jong India kata yak ba unsalek hakrar tarik Oktober Shateisha ri Turkey nakabenta banyela kay ka am wrestling kumbang ilatip hakajing ya lenti ka jung iban ya ku ban stang ya kani ka jing le kay ka jung i ka dai na rus nam al chak han riang ai la shimenta hakibon ki benta ti ilastang manya sha ki ba khamhe haki kum kiran sa ki ba khamhe ki de ha po jung kastie nang ta ipoi sa ka national ti hapo ka international khamla balet namar ba iduna hakata kaliam jong ka gidong no kata kaliam jong ka pisama lemba ka hakata ka jingal ti ka jong i abangilet wat abangilet hapo national ka jong lot ka pamti ka pakai ti hakitu kisnam gibladap aja khan rio aja khanyo ilayo ya ka jing jong por jong ka stien hapo kami khalaya ban hapo national ti de house na maja ka prari wan kumchui aja ka khandai wan kumchui nrei au news nam ibamenta kadang ka eka papla bat ka mayan pawat mga ilok ru ting hatu ka por ngam syamphang pan ngam sutua ka ching thrang ban le jale ka chung imenta banishi menta shiti Turkey nrei play ukuran hakadodu chung ilak ngan sia thu epi kumno tani ka poi ka di ka ching kwa ban le ka chung i shathi de menta usnam andai lawan na po national ilayo ya kata ka jing jab hadu artli ki gold medal nrei imnut pat pankaran yang lani pan pedi yang apa ngakwa Malaysia banta syati syapo international namar baitip pangangam na pangam kadbuat ti mai da katakan sim ilet pan practice pet syapo gym nani ang syapo renja ma itu ka jing jung iban practice kadi hapo renja syulang ti I select practice pet man by iwan terai kum tu ilai practice iwan game hadu kandai shitek shipo baje te ngapan nga selingwa bi ngong pale pi like practice mo ai ngam pendo min sim I ban like practice ngai mi sim I shisang ai mi sim I by practice nrei tang bangong kham namar bali bakalati ka lajengai ti ma iruidan ha ta kamet ka pa im yo smo im like ban kranti mga ilong ngadan kata kacing smo ba kaperthai ka pasni mentang ngim kamputay ka pasingan hakaliti ka bajengai na do ranja sipo silong asa hapo laimero por silong ti kala jengai kalenti tinga ong ye ing ong aku peduna no ya kata kasing ngelet no tang asin na license tayo nrei I maipat I dan pe ka tu kamin siem ba kacing thrang ka jung iba inam kan randien nrei ilet silet pe ti hawai ka singa sa sutho uplay ukuran yang pat hakapor pangadang siya nga kaprep ikmat uplay ukuran yang wang pat ini log jupi idan karek ka cikapan ka jung I nga sa sutho I hakawai ka singa indalawan jem kum tanga kaliya I ngong pikwa Malaysia Turkey isudam ka khmat ka ba idar ikdam ka ta khmat ka ba diaw yong hot. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions,
celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.